habang apet ya puli ke puthi ha ka jala ke jongi ka jing hiar arsut jong ka puli ke puthi ha ka ni ka jala ke jongi nganong ipi pai ba kalar sedang bana hap dikena nadu gisnam arajar lai shaneng namar baba balai namar nadu gisnam arajar lai ngim yo shu ya kita ki emele ngim yo shu ita ki nong mikmat kiban perkhat nakabentam kalawai jongi khon ki kti ki jogi kiban perkhat nakabentam kalawai jonga imlang ka salang ka jongi nakabenta ka jingkeu jonga jala ka jongi ngela yo ya ka babon ki nong mikmat ki balai ban penlong business ya kakam senchar khadar ki ba penlong business ya kakam senchar khadar nganong ipi pai ba kinom don ya kata ka jing sultanat ya ka banturai na ka banta ka jing nang jing start chung pai ba na ta ka jing nang jing start chogi khon ki kti ki jongi lara ngi kum ki pai ba ni e ki khon ki kti ki jongi lara ngi ki pai ba ni kwa ba ki ta ki khon ki kti ki jongi ken yo e ka jing nang ka jing start bar ka lawai ki jongki kan long ka ba pernai enong ipi pai ba ni haban perkhat ya ki ba kum kino ki MLA ya ka ba kum kino ki parti ni ji berwan hakabor kasyong hakakti ke jongi hoi ni hap ban keno eki nomi kpat ke jongi Henry hakabakut kabor kasyong hakakti ke jongi ya ka bangin rai ya kum kino ki nong mikmat ya kum kanu ka parti kaban sensar nakabenta ki khon ki kti ki jongi natara pai ba ngingiwan ya kaban wan shepi ya kaban hikai epi ya kaban yatho epi ya ka jingor do choka jagat chong ka jingjet ikinang mikmat daga ba pindan kam ya ka jingmut jing perkhat ka jongi daga ba ngi pindan kam ya ka jing snow kit kle nakabenta ka lawe chong ka emlang ka salang ka jongi ya ka bangin jit ikinang mikmat kiban ai ka jing ka shakri nakabenta ka emlang ka salang om ya ka ban let yang te ya ka ban pelong business nganong ipi kam don kono ka ba khamsne wa ka emlang ka salang ban ya ka ba pelong business ya ka kam sinsar ka khadar hoi ngiso kumen shibone ba hangtei Hakasius Autonomous District Council kabai jong iba powel kala shim ya karai ya ka ba kinom I license ya ka tu ka bling it ka tu ka company ka ba one nabar ka ba kwa ban le business sa ka jala ka jongi balada ka tu ka bling it ka yo ban le business sa ka jala ka jongi kumba 1,000 tam kinong song dukan kiba ja kiba kershan ki khon ki kti ki jongki kiba kershan school ki khon ki kti ki jongki lingba ka kam khai ki jongki nak ki dukan ke beret kindu no kin yap ja lagi jingwan jongi company ke banaba kanong ye phik ni ka jingle jong ka voice of the people party ka jingle jong ka executive committee ke baron hangte Khasius Autonomous District Council lai kila yoro war ki break bana bar jong ka jalla kilong ba kani ka jingle jong ka Khasius Autonomous District Council kalong ka ba day ya ka ba kinyada ya gitrairi try muluk ya ka ba kinam di ya ka takalat ban yo kamay kitrairi try muluk kiero nek nganong ipipay ba lada day badon da ka waypat ka political party kabadon hangte ya executive ni Khasius Autonomous District Council nganong ipi ngimtip ka igabansiya na markinig ba pelut ya ka pisah ka por election onda gila poi hang teh at HDC kinpit kliau tang kumnu ban yo ban kli ya ka tu ka bai pelut ka jongki henai kini kinong mikpat na ka voice of the people party kino pan shim ya ka sin jam ka ba kanong yepi ka long namar ba kim shim sha thit hangnu ru hendagi pendep hok ya ta kam na ka benta upai pa